Baru ngide ba dalo jong family dan jong kesam bat mitip hi batangan ngi ap ka belaka si ji de menta bat ko mene kala si pai Hato pagba ka day na ban suweng kam kumne ya kinong tray hapo ka distrik kusel ayu kin bam habaki adap tray hang tola daki pausnam menta bawan ka VBP hakabor klaweng kam mardoriki klem kata kajing pentip kata kajing ajeng tibiki na ka daw kini kinong tray gil dap tray lupa day nadu ba kasensyar ka UDP kebalalam kamar kapor bakadon kasingkar sendrop bad hadin tak lawan hakabor kebadai jangka NPP kita gibru kita yang teh nadu kita gipor Henry habawan menta ke VP hakabor kala jentat jubor ya kita gibru kebala tray haktai kene kalong sya kumpala keni ya kita ka plengja jongno teh to pi ke pejba pisu ya hap kene abang ni pada abai dai berki pajba kinong kersian jong ka BP kiong baka jingle jong ka BP kadai ka babah sudah tejin lada uba se usa set ha kajing sesiar jong ka BP ngengej baki pajba kiong kadai hok nomor bu dai kai khlau kadai bar siat reba cak siat ha kapor jong ka NPP kunta kena bot kontho ya ka NPP henry lada le pat ka BP ki pajba ki ro bat ai kajing ro ya ka BP bakal ya ka badai kan ni kalong ka ka bom soya hap henry lada lap bakadon ka jing duna ne lada don kano ka jing duna hapo jong kata ka distrik council ka BP ya ka jing sojunga ka dai ban penbaj buat pensutu bah ya kita ka ba kadon kamban bu bar kita ka don kamban weng om dai ban sule nda ka bor ban su be jentat ki nyamar bapri kala tray hang to la da kita senam tika egin kin bela ke egin kin bensa ben aja ya kayeng kesem ben Christian school lagi kun kiti te hatol ada ja hayeng jong pi ki ba Christian ya ka BBP pi sungo kumno lada ja ya pi ba sha weng kam jendat klem da tip ya ka daw ka nurem hre ngala ben ong ba ka daw boro ba ka BBP ka weng ya kini nomor kide ki bru kiba klem Christian ya ka BBP ha ka election ka belada kumta ka BBP ka wang jendat no ekini bat ngangej klem ardatin ngangej bak kanam penmi ya kata ka attachment bat kan thung bujeli ya ka kam ha ka menta jong kine ban ai kam ya ki bru lajong kata ka julong na kapor bersejar ka kongres bat kiwi kapor adap kile hikumta tengangej bak ka BBP ru kam dai baka pej ya ka bahaga miat jong pejba harga pej bet na ka menta jong ka parti bahkan be ya kiwe bathong padi ki jong lajong kane ngala bon ong ba kadai nak ta kadaw baka BBP ka sabai ya kini kibal sya weng ka menta ha ka jing sya ka BBP kadai ka kamram jong ka bakan khanra ya ka yaudu namar baka yaudu ladap do barjala sudah bat ya kadukan ke bakisong lalong traikli do dekar kadba ki trajela kisong habranda jong kadukan hakijing sala da ka VP ka it bat buram sisa ka ga jaj penriu baka yang ka nurim baka it ka jaj penriu kadai ban khanra ya ka yudu ka bala dab do dekar sudah bala le traikli ya ka yudu re balai pan baka kendang kam kelayu para kasih lejong nang te hapo ka KHDC hatu kene ka kam kadai ka basya hatu kene ka jingkular jo ka VP ka por ka election bat ka por bementa kelar sensar kadai ka jingsya hatu kala kadai kata ka jing ijri hatu kadai kata ka jing iji benreu hatu kata kala baniada ka jing benreu ba tangah hapo KHDC ki kam ki badai ba ka dai ban penskam rela kendang bat keni nok penman ya ka japliang jong ki bepli ki batre yang to hapo ka KHDC kad ba ya ka yodu badi kitu ki kleng ki badon ki barjela lasu pelaj bat lasu peckai ya ka jing le trekli jong ki barjela kad ba yu kasih la jong padai kendang napang ngindang UI ba haka jing yalam jong ka UDP haka surka sendrop ke baladap hagi senam ki baladap ka UDP kadang kentangnya ki trading license ki barjela hapo yodu kanut bat kale sisai kam henry menta kane ke BVP kale ayu ya gitu hatu laju yo sengau baka kendangnya kita kane cek kita ki trading license hapo yodu dalam ta ki barjela ki ba
lek trai kri ang te hayo Henry kat bayu paradok persnam jong bertrai tang hapo ke HCDC la kendang na phang la kenit jubor ya kapliang jongki ya kapliang ja jongki da ai bapli kin ba mentah Henry kat bayu dukhar la ai sbo la ai kleng la ai kamalai ban bam sing ban bam he ang te hayo do bo unang he unang skai unang plung kane kata kedai ka parti ka ba ijaj benreu atau kedai kane kata ka parti ka ba ijaj benreu sedaya perkhat hi mapi ki pajba bat kinung kerja teh to ki pajba kisngau bang keren ka badai ngah keren ka balaj bersapet sakhmi bersabishar mapi ai ba kinung kerjan yang ka pipi kinyaro ai ka pipi Henry kidan pat kinung kerjan yang ka pipi ba kisusi lada ban syukni jendat kumne ya keplang ja jok kiwei Don haban ya pet para meni. Nya pers haban ya le apa kanu ka ba. Inyo ben kanya pa. Sempat ngin ya le ya ke badai bangin ya le ro. Ngin yang bangin fight kane bentar. Kata kadeka righteousness jongi bangin yang hakmat la ngide ben yang hakijok su ngin yang ngide ben yang hakane ka pla bangin dawai ka hok ngin yang kata. Bakishim ya karai ke bamlong klem da kan jok tin ngi kata kami hap yang nuru. Ngila tri kata snem ngila service hang ngila ai dak ba bangin de bangin le dak basniu. Ndai mentaka jingle ke jongki pat yang kami hap. Kata